jingpule beman kasmi. Jingpule na ka kitab o Daniel nangithu lupa kalendong bakhat lai kat khot sau puwe hadu unri pu'a. Upat ba pat lang ulanget iki na mar ba kilom kitemben kisan jong upat ba bad kinong bishar artan kumta kilapen rem yaka banyam. Teka Suzana kalapirta daga surwajam. Ko Blei bom jukon uba ithu shai ya ka kabari ubatep ya ki shwa bakinja metep ba kine kiriu bomman kila sakhi lamber persha enga timinta ngadei bnyam penban ngam shimle satya ya kito ki ba kila pharap dakai persha enga utrai ulayo snow ya kajingyam jongka kat badang yalam yaka baan penyap ublei ula persat ya kaminsim shida jung uwei ukhenna samla ubakarteng udaniel bad unge ula perta da kasur bajam ngakhun nakasnam jong kani kenthe baro ki pai ba kilaya phai shu bad kilaya ong phi ong lei kumde da kabayeng bdeng jongki ula ong hato phide ki bit tasam phi ki khun Israel hato phi penram ya ka khun kenthe Israel klem the bishar bha the klem the token ya ka jing shisha to lek phai sha ka jaka jing bishar na ba kine kiriu bamman kila sakhi lamler persha yaga tio pat ba baro ula lek phai bak bak kintemben kisan kila ong hau ale shong badni padyathu yangi na bau Blei ula ai hapi ya ka jing start utamen hangtau Daniel ula ong haki pen klat iki la kajong bat ngan satian bishal iki andal pen klat iki mar la kajong ula khod ya wei naki bat ula ong hau mapi ko snap barem jong kajing im bom hom ki pap jo phi menta kila phai kila phi ki to ki ba phirale ha ki por menchwa da ka ba bishar bom hom da ka ba penram ya ki ba lui padak ba pellat ya ki ba le kamsniu wat la utrai ula ong wat penyap ya uba lui pat ya uba hom te menta la da phi la yo I shisha ya ka hayathu yanga gane hapo uding ayu phila yo I ba ki ya le I ula juba hapo uding long teu Daniel ula ong nyuma Pila thok hela de na bau angel ublei ula yo karai na ublei par un sapom ye phi shisendon arling khon nangta ula khenyan ye usharun bad ula hukum bakin wan yalam ya weipan teula ong hu ma phi usumbai kanan om jong ujuda ka jing bhabriu kala pen bi ye phi bad ka jing kwa brai kala shet ye ka do no jum phi da gumne pleng phi baro arwon phi le ya ki khun kenthe Israel bada ka berngem berset phi la pen ko ngu bor yaki Henry ka khun kenthe ujuda kan om la shu ya ka jingba man jompi hayathu yanga menta hapo uding ayu phi la yo kem yaki ba ki le I ula juba hapo uding pti uba jangam sla tiu Daniel ula ong hau khun ka thok ka shukor phala thok hila de na bau angel ublei ula ab bat ka white lam chung u ban on tukra ya pha arling khon khanang ban penyap du ye phi baro arwan hangtau pai ba baro lang ula risa shar bat ula ya ro ya Blei ubala pellan ya kitu ki bakermen hau Te kila yang persha ya gitu kirangba arngon
Namar da kashintur chungki hi u Daniel ula pendrem bakila saki lamler pad kila le ya ki kumba kila mud dakat banle ya kapara marjan chungki da kabale kat kum ka an u Moses kila penyap ya ki kumta hakata katsngi la penlat im ya kabriu balui ka ktien jong utrai kasam arpulai kat khor ibai hadu henriu utrai ulong unong sharai jonga ngan om kirdu upenthia yanga hakido lengi bejerngam uyalam yanga harod ki bashyam upentngen ya kabinsim jonga wat la ngaya hagathem badung yongen me penkre chenbam yanga hakmat kinong shun jonga me pensle ya khli jonga da ko pyang shisha ka jingpha ban ka jing its bun kin but yanga baro shilenter ka jing im jonga badha ka ying utrai ngan shong shijuna ka gospel kat kum uyo anes kalandong ka bapra kat khot iway hadu khatway ti baro kira lej shalaying laying henry ujisu ulalej shalom olive dan step perngap ulalej phai shakat temple upat ba baro ulayalum luway yu upat ulashong panhika yagi kistat an bat ki pharisi kilawan yalam kawai kabriu ya ba lalab ba ka klim bat kila penyeng ya ka hapdeng ko nong hikai kila ong hau ya ka ni kabriu tayo kem hamar ba ka klim ha ka an jongi Moses ula hukum baya ka ba kum ka ni kabriu dei ban shulun them mau haban dayam mame pat mi ong kumnu kila ong ya kani banriam put yu bandup yu kem daw yu henry yu jisu ula dem bad ula tho da kashim priakti hakendo namar ba kila dem kili yu ula khmit bad ula ong haki uto upa klem pop na pedeng jompi to un kawang mau ningkong yaga nangta ula dem biang bad ula tho akhendo haba kila yo sngo ya kani kila litno baro way hadin way sedang na kiba khamrang ba ujisu ula sa marway bad kata kabriu kadang yeng hangta ujisu ula khmit bad ula ong haka hae kidon kokong omdon banu manu pan pendram yepi omdon kokenrat kala jumba nyuma ujisu ula ong ngaru ngam pendram yepi hino bat le pop show ka gospel jong utrai